Kinongelam ka KSU North Khasi Hills District mentaka arpo khandai tarik arja arpolai kilalet bane kendu i uraja Brahma edisi karibhoi kabalong ban penkan mau biang syaka sorkar lingba jong u kumban shipen kan mau baka seng kala pha nadu usnam arja khatsan na kabanta bandawa na ka sorkar baka diban pen urlong no ya ka jaka bu umpnyang ha ka wei ka jaka jong ka Indian Oil kabadan hapo ka shnong umyang pelun kati ka jinglet kendu bo district da kinongelam ka KSU na kabanta ban penkan mau biang halor katika man kibakan thup ya usamla Ferdinand Kharkamni, President, nang ta usamla James H. Maupnyang, General Secretary, hak bakan nong rim kabah khmat jong ka seng bakin penkan mau biang, ya ketika mat. Hadin bakila UI batlap ya kejing syak barngam bak hak ka North East Petroleum Mazdur Union, hak batang Sudan kinu kejing ya khi, kajala kadeka wei na kibah syak barngam kloi ban sange ya kejing penpoi umpnyang, bat kabala juan ra jengkul mare ki pajba. Usamla Ferdinand Kharkamni habekran cekilat pathai khubor ulaong bakinong yalam kaseng kilayo banyakran sani bha bat UADC karibhoi kata katkum kador khas baka seng kala depha sha UDC ha usnam arja khatsan kibala kentu ya ka border district baki deban pentri kambyang ya ka jaka bu umpanyang lani ka petroleum depot kabadan ha umnyam khnang baki pajba ha ka jela kinyo ban punan kam ya ka umpanyang kabadan ha po ka jaka ha ka por badon kinu kijing ya khi neki strike ha Assam. Boy Police, tunjuk media Police, layak berkem ya kita driver di tu komplain, buat lagi hentu lomba juga North East Mazdur Union, bila bu ada strike kemudian bagi nama rakyat kita komplain, de iwan kendu, bagi iwan pusai, ya kai kebagai union kelasim, kia halor kali kebentar, buat ni perkemau, ira lang buat kali kamu mendam keberim, jong muslim arja kasam menteri penai September akaba ni penpau show di komisioner atau kopor bad ia ka jingtho sithi jongi hausnam arja khalai ya I kong Russian Wadri bade I home minister ia ka jingso khia jongi kum ka district riboy kabaladan ka jaka kabala palat san ekar tam kabade ka jaka kabala mang da ki Indian Oil Corporation Limited benbu ia ka petroleum depot buat lasang menteri ya katai na dusnem akan ispak na kusang buat hausnem ada shpo lakhang mereka te hakini kisnem dibalai nilap kemau syai minister Puram Commission Waldri ba labun kam menteri biang ya katai depot nomor ba UI ya kisibun kli strike kisai dia po Assam ka kata ya I noksnong dan ong no consumer ki pun kam ne ka tiang te dang gini kisi ilai ban ira ini ka memendam ka ba ila tho syai ba punun kam hop yang tiga jaka nomor tiga jaka dari jaka jang pa ka bala shimti daka sarkar jila ka jungi bat ka sarkar jila jungi ka ai patsha ka Indian Oil Corporation Limited ka ba penlong ya ka kum kata ka depot bat miso pan pat haju opor ha bangila tho ya ka tho memendam bangila ai si minister opor ngila yo ya ka ba nila tho atlik points kata ka LPG bottling plant pat ka petroleum depot dari ka badingkong ka ba ni UI ka kam syai kelayan pat ka LPG bottling plant kala urlong Henry apo jong ka san ekar tam ka jaka ni pan UI pat ia ka petroleum depot ka bala judon teng menchua dari mata kila pasang no pat ladang yai biang syaka ni ketyang den biang syaka barem Rai shibun tli ki strike kaba kini ki Mazdur Union ki shele na bor support khamtam ki snem aja kharwe aja kharang UI kini ki retail petroleum outlet jong hapo jong kane ka ripoi ka jungi kayo kam yu ajam khambun pe ki banabar khamtam ki kam ki ba ngila menteri ki bru ki badai na po ki nok shlong ka jungi khamtam ban ain pniang kum kita teter re kini snem aja kharwe khadar ngilayo nadu ki thain khana para shadu shpo umiam teter bakini ki local ki jungi kayo mate upniang bat phiru khilap sakhi aman village mate upniang pinyoi ki sinrang khasi bati thai khasi ki jungi kiyo ene kam bat hani ka por pauru ka jing sokhia bat ka jing so bitar kini ki Mazdur Union habakidon kun kita ki kam ki bakilale bat ngitip bakile ini kam illegal habak ki seitu ki upniang nani ki tankers bandi patsha ki paiba haka dor ka ba kabadet nong no kumba di black ngimtip kano liter pat
tap pat hatu ka tangker ban pendon kam yang eka kila ban the da ko ani kila man the da penyang syarak ki breu pat ki pon kam ni ka penyang habo kali jogi kala ban kita tengah so kawai ka ba ngayui ka ba nakliang jong kami ka please ki kem ni ki breu hoi kali ka ba hari ni kwa ru ba nginong ba piri ban kem kham tam ini ki driver nomor ba kini kiri muki ki bonra ini ki tangker haman ki jaga bekendong ki seitu i penyang ba ditu si pai ba bapli kambun hiptip makadi gumpnyang kapase na po kita guys de ngan ban biang ka e ka bang ngila keren ko ka berendam yoi ka LPG bottling plant kala urlong hangte hapo umiam pelun hangte ka ba kacaka ka dei marpsha jong ka ICR bangilayo kene ka LPG bottling plant andre hadu menta ni dang yai dawa ba rikoi ka jungi kayo kam yu ajam kambun bet ki banabar kam tam ki kam ki ba ngila menteri ki breu ki badai na po ki nok shlong ka jungi kam tam ban aim pniang kun kita teter re ki dik snam arja kharwe khadar ngilayo nadu ki thain khana para shadu shpo umiam teter ba kini ki lokal ki jungi kayo mate pniang ba phiru kila sakhi aman village mate pniang pinyoi ki shinrang khasi ba ki thai khasi ki jungi kiyo ene kam bat hani ka por pauru ka jing so khia bat ka jing so bitar kini ki Mazdur Union habakidon pun kita kikam ki bakilale ngitip bakile ini kikam illegal habak kisai tu iki punyang nani ki tankers bandi pat sya ki paiba ka dor ka ba kabaret nong no kumba di black ngimtip kano liter pat ki tap pat hatu ka tanker ban pendon kam yang eka kila ban the da ko bani kila man the da punyang syarak ki breu pat ki pon kam kene ka punyang habo kali jogi kala ban kita tengah so kawai ka ba ngayui kaba nakliang jong kami ka please ki kem ni ki breu hoi kali ka ba hari ni kwa ru ba nginong ba piri ban kem kham tam ini ki driver nomor ba kini kiri muki ki bonra ini ki tangker haman ki jaga bekendong ki seitu i penyang ba ditu si pai ba bapli kambun hiptip makadi gumpnyang ka base na po kita guys de ngan ban biang ka e ka ba ngila keren ko ka berendam yoi ka LPG bottling plant kala urlong hangte hapo umiam pelun hangte ka ba kacaka ka dei marpsha jong ka ICR bangilayo kene ka LPG bottling plant andre hadu menta ni dang yai dawa ba kinbu piang saisin ya ka petroleum depot ka ba kamde dang ka district ka jungi andre ka district boro ki ba marjan nadu ka Chianti Hills hadu ki West Coast Hills East Coast Hills lada kadon kum kani ka jingjia ka ba kadon ka straight lomba jo kini ki Mazdur Union ninong no sibna ya panai nakliang jungi hapo jo jela jungi lala ban penokam dia ka tu depot balada ong ba tang baki bu ya ta straight nakliang bu minister concern bari menta wahapan ya kenu eki kalau ke eki ko pukala nomor mitip ya ka jingle illegal ka joki hangni po national highway ban ngiso ban ba nakaliang ka sarkar kanam simkhia ya kani ka straight por khoj andre kan yai fokus ya ka ba e ka seng kala penbi ban klabu dawa lemba ka jingtho haus nam arja ka san ban pen urlong ya ka depot namar ni ong ni depot ni mong tang ka straight andre kandon ka por ki jingjia ki pesuksi lani ki disaster ki benpun ka bangila ban yai lemba ki por panwan andre lada gidon kita ki depot ka bangibu nakaliang jong ka sarkar kan pusuk yu paiba buat upaiba no sinong ni boro undam khore ban lej ki petrol pom ban yang lain hamte ban yethet yang nabar na ka jing sos air yo do no ya kata katnya ditang kita hi ban ngaso ban pau yi dokumen nakaliang jong u ba Raja Brahma abai kundu bene ilayo bene kan sipun ki ke bar khoj ikran ya kane ka depot om tang hapo jong ka district ka jugi re ban pau sa sarkar ru bala da don kam depot segui ki district ru kilong ki pa lakloi na uliang ka sarkar ban ngong ru ba ke ka ba ka straight lane ka jing persya jong ki Mazdur Union hapo jong ka jela ka jungi lano ru nginam de men pedang namar ya kini kum pedang bar khoj ni wanra hi bat ni thit hi da ka pisah bat kemudian mono ban la ban le monopoli lane ban penbitar yangi lane ban ong yangi ba phinam la ban penyang shu nomor pi kem kita ki breu ki bele ki kam illegal re ni ai banjur ba nakliang jong magistrate udang penpau ya ke ka ba kane ka mabundam lane ka dorkas mengira mangi kan pensau sya ka sarkar jela ba kine boro ki points
kabangi na liang kaseng ni kaperkat na mentak lasai ni perkat na menta kapor kebesawan kaba kasaja gini ki GE berkhoi buat ngilong ki blak mukre hani kapor kaba ki nong song jungi ka district jungi ba jela jungi borok koi kinam shem lani kinam lap ikumi kini ki sha berngem kini ki Mazdur Union ba ki don kita ki strike